Da ka jingtmu ban ailat ban kentiu ya ki khun samla pule ka than ka seng KSU North Khasils District Unit lengba ka education cell harangkat ka jingi trelang bat ka silam ai jing hikai ke belatip kum ka El Elyon Institute nongpo kan perlong ya ka free coaching class lane ki jing ai jing hikai nak benta ki samla pule ki bedang up ya result class 12 bat ke bala pendap ya ka higher secondary school living certificate makin penkre ya ka common university entrance test lane ka CUET undergraduate berpeniat da ke National Test Agency kini ke CUET UG kan dia ke sin ke benengkong bagi NTA kan peniat ya kini exam ha gisnem ki beladap ke NTA kalau penlong ya ke exam CUET nak bentak ki postgraduate ki samla pule ki hab ban pas ya ke CUET PG bakini orang kelas ha ki school ba beper la ke dia po jela Meghalaya ne sabar jong jela kumta ka KSU ka sungdai ban sim ye kini senjam khnang bik samla jong thain kin yo rong class wat sabar jong jela kumban sukdo bak El Elyon Institute ketika wainik silam ai hikai ka ba ai hikai ha ki benta beper ye ki samla po ka tham riboy la ruban ban pau bak sengla sim ye kini ka lat ban ai ye ki jing chekri sya ki samla pule ka thain lengba kini ki jing ai hikai ye ki samla ban pentebit ye lade ban tho ye ki exam CUET ka ba on peniat da ke NTA ka balong ke exam ka ba kong san bha haswa bagi samla pule kin rung sya ki kerdan ki bakham he bat ki kerdan ni bakham saneng ha ki jing pule jongki ya ki form nak benta ke free coaching class ka CUET UG lapelai nadu ka hendril terik uyayong arjar arpsau bat kan kut hadu ka khat kendai terik uyayong arjar arpsau bat ye ki kelas on sedang nadu ka ar terik uyayong arjar arpsau bat kapor kendai nadu kapor lai baje hadu san baje chanmit man gasngi hanong po ha geju kapor ka seng ka dawaru ba ka tenat puli puthi ka sarkar jela kan penbun ya ki examination center hapo ka jela hamman lagi district headquarter nak benta ka jingsuk bat ka jingbit jingbiang jong samla pule ka jela ya ki jingtip ki bakham bani asushu ki samla pule ki laban phone ha ki number jong ki nong yalam ka seng khandai lai henriu iwei hinyo ar hinyo pranot lane khandai lai pralai iwei sausan lai not iwei bat khandai henriu iwei ar not san henriu lai henriu tolong bakan ka lat khai khubor hakabangi na kaliang ka Khasi Student Union North Khasi District Unit lengba ka education cell ni khot sumha bat ni wer khamtam ya ki khun samla jong ka dong ka thany riboy hakaba ki la pandap ya ka HSLC na class 12 hakaba PE na kaliang jong ka NTA National Test Agency ka kan conduct ya kan ka exam jong ka Kuwait Common University Entrance Test namta ki undergraduate kamut baki hab ban appear kan ka exam Kuwait namta ki UG hakaba haki hab sim admission hakino no college jong lakadai hapo hangnai hapo jela jong Meghalaya ka jungi telamba kan ka lat na kaliang ka KSU ka education cell jong ka North Khasi District Unit ni khot ni wer bat ni kerpat ro iki samla bagin sim ne kalat namar haba ni pai bat ni pe ni ba nakawai ka snam shu ka snam hagi snam baladap nakaliang jong ka NTA kala conduct ika exam jong ka Kuwait namta ki postgraduate bat menta ka snam kedai ka sin banengkong kumta ni nakaliang jungi min pelong ya kan ka free coaching class namta konkret ya kan CUET namta ki UG kaban long kum si mentai ki bakin la ban mi sekmat kum ikon samla jong ka dong ka than ka jungi hak ba kum no bakin tip ya ka kom appear ke exam la ka dei khamtam kum ne ka exam ka barang long thamai haki jumut jing perkhat jong ikon samla ki jungi ban ni dokumen ro ban pau hapi ba ka KSU lengba ka education cell jong ka North Khasi District Unit ngilayok mani trelang bat ka El Elyon Institute hakaba ngin penkre namta kini kun samla lengba ka ka free coaching class hakaba ka office jong ka El Elyon Institute ka don hapo first floor nong po town shopping complex ka bran hang ne hapo nong po bat ngi priang subha ya ki kun samla ki ba la pendep ya class 12 laki day hapo napo ka nakadong ka thany boy jungi bat namta ka bit ka biang bat ka jing mentoi jong khun samla jong ka brih nyong trap ni priang subhai kiro bat namta ju tui pat ki bana kui pat district yo ba kimla ban wan la ka bormet na physically hare kila ban le ka online mode kata kedai ka lat ka bana kaliang jungi ka KSU harkat ki jing trelang bat ka El Elyon Institute ngilapan kre
nam ta jung phi ki kun samla bat ngai chimru ina kalan hakaba kai ka jing thumu habangi thumu kene kalong nam ta ka jing mentoi jong kun samla ki jungi ki samla pule ki batrang bat kenjo syakliar lum bat skiwe pat ki menta jong ka jing pule ba per bat mikir paru tam ya kibor jong ka tanat pule putih bakin perhat kambha hakaba habaki kena samla pule kinyo bakin apiar kena exam ngi kerpat jur bat nakaliang jong katanat education department bakin perkat kambha haki district baper bakin don laki jong center ka banele ke exam kram bakan long ke jingsuk namta ki kun samla ki jungi hakabai day bat ki form nakaliang jong ka KSU education cell not Khasil District unit ngila apply ki form nadu menta ka singi ka nru terik benai yayong arjar pusau batkan kod hadu ka khandai terik yayong arjar pusau bat ya ka kelas ngi sedang ban pelong nadu ka arpu terik benai yayong arjar pusau bat kapor kandrong nadu lai baje cheneng lai baje janmit hadu san baje janmit bat kane kalong ka jingkar paru yaki kun samla lara pidon kam me keno ki jingtip bakam nya pin sobha ban pun ki nambar habang la pelaj hagitu ki advertisement kaba ngikot yaki kun samla bat ni shimru kene ki senjam kalong ka sin ban kong hakaba na kaliang jungi kum KSU hakaba ngi hakaba KSU kala shimru ke benta hakaba ngin ai free coaching namta ban pekre ka exam di PSC bat kumta ni shimru ne kalat ba na kaliang bat ni kerparu kipor ya kiwi pat kibadon ne kalat bakin perkat kambha namta kena bagi samla pule jong kajat meru ke jungi publish